Ke step ke bakmen, ke step ke balakerku, ya pi iway baro agani ke por ke bamenta. Ipiang sungguh bahaya feature ke channel jong ke Potternet Gospel Media Ministries, ya ke bangio ban ai ke khubor ke jong try man laga segi man laga step. Bala da dona peneng jong fi ki bampa subscribe no, ya ke bangio ini ke khubor man laga step. Tadi kita try udan ban kren ban ai ke khubor ki batmai man laga segi na ke banta jong fi. Kita lagi sungguh you blaze isen pa ke por, ya ke bangi la pat ban pen sungguh biang ini ke ketien ke jong blay, hagani ke segi ke bamenta. Ngangai kene ke JINGPHLA skor bah ngangai kan long ke jingkerku tu ngi sngap ini ke JINGPHLA Yaro ifrai ngai ngu sha yu beli bangi don hakani ka jaka menta ka singi hangi hapo jawai ngi pelong ikani ka jing seng ka badi tang chi singi te ngi ai ka teng ro ka miracle weekend bat ngi nge ro shi sha ngo ba ngi la ai ka teng ka miracle weekend ngi iro sha ki kamba ki ba utra sha ula le phla ngi don ro hang ni wi kong ini ikon jong i ba i la yo ai ka jing pen khia bat Cishangi isagi kamba jung try te pila ban ni thu kom nga aingo e oblai ma aniga pot namat gani gasni don kat lang ma oblai kat ku ko pot kisni nga don jingpang red kansar ma te nga don pang red kansar nga le tho dwai kleng nam yo jingpang khia kat be lai kat chabala kat cho yi la o ngam ye na ha las ngat ong o e no ka tu ya ukit yap no ai kene jingpang kansar yo nga ma de em ko wi ka perlak o penche nga ong go di lai sagwati lai ha po health city hospital de lai check up stu to boy stu de check up de tang thi sni asni pha biang ki chiyong dong ki di lai man de yo report ha wan sta de nga msiao ye cha de te jut ma ta phone su doctor tang doctor wan no se ni emergency mandala sta tang doctor nga o la 3 stage ke cancer ma ai ngula tang emergency hab le surgery ho to ngai pe te kila le surgery nga ma de le surgery nga hapor ban nga nang don chapo ICU ngam phuche yang bru ngam phutip yi te poi mensin bakoi nga ong nga to khe no ka tu pha de yo jing im thame pha da chai da nang nga ne te ka sngi nga kha de yo jing im thame mo te ong doctor nga le hab le khimo doktor ngam don paisa le khimo sekan no em kam paisa ya le khimo ong nga pap di fujit pelang solak ya le khimo ya paisa de khimo nga yo blai jisu na do ta kasni nga ya jing pun khia ngap diang yo jisu oh wan hu jing im jong a ong kha na ka tu pha ya jing pelai ya jing im thame na ta nga ko ngo yo klam doktor nga sepet ma nga ya pesa nga wan le khimo na ong doktor le Shillong ma terus lai Shillong ha sibil ma le si no ha tu yang sarkar e kam duna jing lut yang pe na ngam em snyao ya hap ya kate nga dam le ya kate khimo nga chania be yo blai duwa be yo blai yo jisu piang be ya kasnam yo jisu nga yo jing pelai ne te ma yo jing pelai kum te dap sipna na nga snyao ya chai ka pura pha lai so pastor bante kanai pastor bante ten duwa pastor bante nga ta ma sin dap duwa pastor bante nga snyao da lai lot kani ka ti na danang ra danang pangki danang kre chet ayung hasem ti kumut kani ka ti men sha phimla re menta phila la ban ra ru la ban tri ru tre khi sai than sai jan chet ja si chor ba ro da la ka tam em de jing wit na do op yang yo jisu yo jing pelai te kum ta bai te snyao jinjar hay jing im yo nga na lang ba ukon dangop hagi di etibam snen na klam le am da pet bai ka chong ngai ka domon no lai bai u te ti kumut menta phila pri jisu ni ru la yang yo jisu da nado yang yo jisu da nga snel kata jing bam ro ngam kwa su re ngarang sua ngam madu tang si minit ro ngam klem yo kata jing ngam song ro siang bang thia rom siang bang kai siang bang hap yo be kata jing
badik nga. Dan nga nagasngi ba nga ngat yo Jisu nga pediang yo Jisu na khoi mesin jo nga nagasngi nga phla shisha kamnongan ye cha mo nga mla ban sa tang minit kumnongan sa cisngi ro nga ye sa arsngi la ye lasngi la ye menta la setia watu mo la ye menta ada nagata ada pin kwa sore ayo yo ro kita do bendo pi la don setia menta one pastor hayeng lalu bayi dua pasal kemud pila yo je pelai yo JINGPHLA na ta sa sup menta ga jing kwa bot bayo Jisu ta Kong pi pat na do ba pi pila ya shem Jisu mud pi lala ban tri man ta ka jingpang ka jong pi ong pi dot kan san mo Beres kan sa. Sementara pim dile sure pila yo kia jana yo kia gatega check up lem MD le ye te kimo lem le de dan yo JINGPHLA yo JINGPHLA kui sai than chet wa ro danang sa yo JINGPHLA nya Jisu pada pediang yo Jisu na do to man to wasni ba dang don hospital health city Guwahati ha dang to gapor nga yo pediang yo Jisu man wan Jisu ke jing im yo nga khe no ga tu yo jing im nga hawa che yang beruman cekla dap ar hasu kenta hadem tanga manda kli ke para bahe nga para bahe uai bro tu bawan hagijing im yang nga ubu krena khe no ne tu pha la yo JINGPHLA no anamta kasni Adam go ngam tip so em bru wan hapa tanga em hane po ICU ngam yo bru ne tanga khat hapo mensin yo nga Jisu tharai tu wan hagijing im jonga nga aingo yo bla te ka por nga phone ne ya te ka jing skri yo bla yo pastor mukhim wa ya ka kongda situ be tarai ik skri yang blai ngam phone ki nga tho ik skri blai ngam tha dua ba man kamet man ka step yaki kin dua ba ki yang dua ba man kamet man ka step man ka sni ta hado kata nga ya ne ba yo blai tanga kwa so ngan ya ne so hado bagas hakasngi ka jingwan Jisu ne ka patangan ya ne o nga kwa ya ne o nga kwa skri o Jisu no penim ya nga mam em Jisu nga de ya jing im so ka jing jong pi kong kala pan kia ay pi bat kom juro kala pan pai kun jong pi mo cita ka jing kerni mo ba ula pediang yo Jisu ai ngo sha le pi ro mo nang ai ne Mancakri utrai mo nama syam don kai ke bomla te ba utrai jungi kai ka baro malong ka bala ba utrai jungi ai ngo shai kan ka JINGPHLA mo ba cha pi sero ki ba pet mo nginget ba uble hi le ka ba e piro nama shisha la kalong ha kanu ka bantalong ka barit ni ka bahe ni utrai jungi sha ula te ban pen kelai kata nginget ma piro ki ba pet ba ki ba ngap piro kinshani ah utrai ka jengit shisha ka pelong ya kata ka jingpang kan yok sia ba kita ki baro hila ban law na ka po ka jing im ka jong please bun kong wa please bun ba wa Hamagi shigri utra ngitip kidon kita kilum ya ka bangi haban kiu kita kitam ya ka bangi haban hiar ni haban ya lam kri klaw ni haban ya lang ba ki jinge ki bubun ka jim ka jongi ring itip ba kita ki dai tang shipor ngin salat bin na ki klaw ngi lat bin ta ki jinge ngi lat ba na ki jinge le ki bubun jo ka jingem ya ka bangin yo ban sut sha ka ta ka jing thai ki jong try ya ka bangi i ka buram ki jing kar khu bat ya ka jing le bha ki jong try ya ka jing im ki jongi tani ka por ngai pediang ki jing kar khu lang ba ka ne ka JINGPHLA SHEM MYNSIEM ngin ya dwai ka ne ka por ka mantang ngai u try unang kar khu unang pen sle bat unang ai bor ya phi wei baro Trani por nga ingo ime ko pa ngi yo ban sngop ne ka khubor ne ka sngi ingo try mele ki kamba mele ki kam ki bakraw phla ingo ka try ki kam ki ba shisha ko na ki ba ka khamat priu ki jongi ko try ngem pat ju i ki di kita ki ba mele ablai ya ka ba kam pat ju sngo ki skor mele kita ba kam cholami na ka download ki jongi bon sen mele ki ba kum kita ko try ya ka mela pen kre lo pa na ka banta kita ki ba i me ba ba ni ki khon jame ki i me try ba ba ki shakri me ba ki bot me go try ngi tip ya ka ba kar khu men pen roi da ka pen roi men le ki kamba man la ka sngi i be ko na ki jingle bha ya ki jingle sbon ki jong me ko pa ya dwa kar khu ni ki kon ki jame ne ka por ya ka ba ne ka sngi try long ka sngi jong jing kar khu pi pang try pen khia fi tom try plai fi na ka shitom pisha ban kia pisha ban ben ha jing bi jopi tabaro ki lenkor ki light no namar ka jing pen sle ka jong man sim ko ya ka jing bi jong fi dwai ga kar khu fi ni ka sngi long ba kemen long ba la kar khu ki kam ki jing try baro
บัดพินลองเช็คบริวกิบิเอชแฮมบันเชครีบันพลาอยากกระเตงอุจิสุกันไว้คุยฟีเว็บเว็บบารอหากกระเตงอุจิสุน้องปนิมอาเมนอาเมนตอนนี้กระคุยฟีนังไอบอร์ฟีเงินสกินดูเบียงละชัยกสกีเบลมตะกบรามจูอาเมน